India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hapdeng ba kajing terbom ke Russia kelawan lam ya kajing syapin julor kabajur hagasor ba Mariupol. Uyevgen bat ka Tetiana bat tangkaway kalinti bikinlat na kajing yap kadai ba kajing mi bat pedno na Mariupol ban shimray banya daka kajat bat laki jong kikun. Ha kajing yakran bikilat patay kubor jong kanong ba Zaporizhia hakapor kidang ap ya karel kabalet chakalam sepngi kani kalong yang kalapan pau halor kajingja bikilamat ya kajingja umat bat kajing pu samrki hakajingya lenti jongki hakajingjangai kabalong shispa arpusan lik kabalong shispa arpusan kilometer daka kejat na kabenta ban penlat im yaladi hapdeng bakajing syather bom kalani dikitayaw hanong ba Mariupol kini ki shujur klepin kre ki khon jongki ki bikin thup ye Yulia Andreusnem karta Alexander Prasnem Anash Posnem but Ivan Khatarsnem karta nak benta kani ka jingyat linti ka bajlan lepin kre banya thu lupa ki nak benta jong kani ka jingyat linti ka bajngai lepin pau ka Tetiana Komisarova South Posnem karta naklian ki khon ki lepin pau kani ka jingyat linti ka long ka besakhi kalong ka jing saki saudong saukun jong ka jing syam thamai bade hakani ka sni ublei jong ka tayo bladep ringkat berukurum jong ka Uyevgen Tishenko live news nem karta kila shimrai banmi no bat pan sedang kani ka jing ya lenti jongki ha ka jing long artatien kila penni ilki khon na yen kani ka de sen ka bening kongru klemi ringkat baro shien na 12 dang wan her ka thama jong ka rasha ka art sautrik urempa hakni ka jingya linti kila syam bigidan ki jaka ki bapin so jeriki na ka jing shapin julor kila pin pa bigi iru ka jing red min sem ki khon hakni ka jingya linti jingai jongki layathu Uyevgen ngamtep ke ei ka bigidan ha ka jingmut le sem ki ru kimla ban pediang bakanong ba ka bangisa ka dei ka baladu bat ka belaja kini ki shijur ki dei ki blaman e ka jingja kum ka jing ha ban mi na layeng kum ka jing hap ban mi nalayeng bat let shim ki jing bam bat ko ne ki dukan ki bla sha apan bethai bom bat habia na jan ki met yang bla shu sa ta a ki surak ka kham shep ting ban ya pa ka jing sha apan bethai bom bat na ka jing thngan la ong ka Tetiana